Ka lempung le kai kenjat bol bala peniat da kaseng samla sning patarim ringkat bat ka jing trailang bat ka Meghalaya AIDS Control Society hamadan le kai sning patarim ka badang yat syat hadu menta kini kisngi. Bat kala kring ru ya ki babun ki nong sakhi ki bajui hai ki kam le kai ban wan sakhi ya ki rangi le kai ki ban yakhun ban ra jing job na ka benta ki kenhun le kai jongki. Kumta ki bor peniat katai ka lempung le kai ki sngob ha ban pentip baha ka shpau tarik unai weng ki arteli ki kenhun le kai ki bapau ha hari lum khasi kin pen ibor ha katai ka lempung kata ha pedeng ka nongkram sports club persya ya ka sning sports and cultural club bat ka ban long ru ha ka por shi baje no phai sngi bat lakhot bat weri ki no wan pej kai bakin wan ban sakhi ya katai ka kenhun le kai bat kumju ru ban kershan bat ai mensem ya kirang le kai na ki arteli ki kenhun